Na kajing mai kajing jelai ki beriu na shabar jela, bat ki bamdei kinong India bandrung Shah Meghalaya, lingba ka electoral roll, ka hinyotrap integrated territorial organization, ha ka khatlai terek urimpang, kalalit bo dorkhas Shah u chief electoral officer ka jela, u Dr. BBR Tiwari, ban kerpat ba amdei ban priang ye ki ba na bar jela, ki batmu penrung kerteng lingba ka adhar ban yo eping. U Presiden Keseng ba Don Bok Dekhar, ulo ong ba kejing pindon kam ya ka adhar kan, kala ban bu jing ma khamtam halor kejing wan rung kerthep ki menderi, na Bangladesh bat ki wegi jaka. Ula kedau ba ka babiang bha, kadai ban pindon kam da ka sirnot na ki dorbar shnong, dorbar rad, dorbar hima ba dorbar kur. Shushu ulo ong, ba kani kejing dawa kadai nadu usnem kat kandai spa andriu punriu, kat kum ka asam akon, kabak la shimru hadian bakiyo ya kawai ka application batho da uba MN Majau MLA barim bat menteri hakaan. Sentimi kumba plai himen ki dangshan kumba kwe gelat tekor ni lat ekren ba min sai lagi pendu yo CEO habe ya dai berkene ka SIR Special Intensive Revision te menta si lawan ai ka dorkas ba ya kene ha kene ka dorkas ni la kuntu yo ba kemudian kom kat ki point ke ba nilai ekran ka dai halor ba mde ban pidang do adar ka nomor yo adar ka la ban yo nu nong Bangladesh bo wan chani la ne nu padu kreng ru hang ne hapo ka jela jungi don bodan ne adar ka kala da pendan kam da adar ka ban yo e kata epic kabu jingma ya ka jingwan rung mender bat ni tahu Bangladeshi bat kiwe ne ka po jela jungi man long fresh nong leng ba ka epic bat ka baar nila ay ka suggestion ba kidai ban pet ya kan ya ka ba dai ban ailat ba ban syaru ban pendon kam de kisernot jongki dorbar raj dorbar hima dorbar snong ki dorbar kur nang ba plai hi ba kajing dawa kajungi kadai ka cut off na tu snam khat na span de pendreo ka ba kat kum ka asama kot tangam da batai si jalan than je kata ka asama kot ka kan na ni andre isim bet na do ko por na mar ba hadu ko por ni yo ka wai ka repetition ki ka ba tho de ni ba em majau ba pa war blai ba de ban pentri kam ye kata asama kot ye kata ka kot of year na do 1966 January tangi ni so ba kajing le ikan ika special intensive revision kadai pandai betik kenang ban la ban da kertep nomor ba ngi don tang kumba lai kolak ndre mender ba don hapo jela jungi pemla ban identify ban pemla ban detect ula bon ha ban ada kumno up sam persen don de hang ne hapo ka jela jungi na kata ka lai kolak te hagani ka jungi kren na kaliang jung CEO la ong ba kadai ka sensitive matter bat unsapha usapo ka sarkar kami kabadi pek kabadi kami ya kan ka election commission pan tu kin sapente pat ni ya ka ai ba kin dai ba tai friend show nomor ba ni songkhe kum ko bai na ki pressure group habe ya dai ya ka jing pandung kertep ke panama khamtam philai na ka por ka jing wandrung mender ang ni pendan kam diki kin thai ka se jungi ban yo ya ka ta ka sernot yu kila pilong da ka ta ka kawai ka atiat ban wan sene siapa kejela ke jungi kumi kita tak ada ni songkya ni wan ani bangin ai ya kata ka suggestion dan ka jing ketu ya ka office jong chief electoral officer kata ngalong ipi mentan ulong ba kani ka sensitive matter u klem kren eres phang ba kata ba ka ya tungku an gini tai nomor ba ngalak kuat ya to kat kum asam kot but ngide ben tip but pada ngide ben tip kani ka schedule kumikino de banai bat kumikino de banai ka wat sarkar India limba kinu kita ki historical unique dokumen songi ka ban pegune bat kamla ban shubong ba ban ya lag dia kata ka customary ka language ka practice na mari ka jela meklia hi seng nadu hak bai spa new art ban preserve dia ka kentian ka thalit bat dia kata ka unique culture ka bangidon haka region kalau kontuk ini kita lihat video kot kasih jangan buat